da ki bun hajar ngut ki paj runget jong gabalang Presbyterian mentang sengi kilawan poi ha gabalang Presbyterian nong temai kabalang kabadang hap hapo ka maubu pastorate jong ga maubu sarikrai Presbytery ha ka jing penlong ya ka jing isang sinod ka baar pe honreu jong ga ribhoi Presbyterian sinod lala ban sakhi ka jing sha jong ki paj runget jong gabalang watla ha ka jing shit jong ka sengi ha ka jaka ka bala penlong ye ka ni jing isang ba kipai ba gilai shong ban sngap ye ka jing pule ye ka tin ka jong blai ki jing duai bar ka jing petsngau ye ka tin jong blai lengba ki nong kren ha ka jing seng paj ba ka ban nengkong lasam ye ka tin jong blai da Reverend SR Pamshong bar ha ka jing seng paj ba ka bar sen lasam ye ka tin jong blai da Reverend GPL Gado nang ta la pen rem ro ye ka mansim jong ki paj runget da ki jing roi choir jong ki Presbytery baper rengkat ro ki choir na ka RBCF Shillong bat ka standing choir jong ka ribhoi Presbyterian Synod kumban supan pau khandian manmar bagamadan ka balapan mang ban syong ki pajba bawan jing seng kala dap hismam bat ki syuki balapan kreru kim dap syu ki pajba ki lai syong na ka sharing jong weulum uba phai persya ya ka jaka panlong jing seng bat ka pen kan mau ya ki jing sya skor jong ki pajba habau jisu yalap sya keleng hagi por ki bodang dan hasla jong ne perthai ba ki pajba ki syong halor ki mau hagi lum om tang kata Henry la buru ia ka jan screen ka ba he bha nak banta ki pajba ki ba om ngam jaka shu ban syong hakmat ki jaka panlong jeseng Henry ki bala hab ban syong hakam paji nak jaka panlong jeseng ia ka jeseng sinod ka ba arp Henry jong ka ribhoi Presbyterian sinod la panlong nadu ka janmit jong ka khat sau terik bat pankut menta ka met ka khat nyo terik ulber arjar arp sau ha ka balang Presbyterian nong temai Aswab ni khmat dong blai ha ka jing duai ben pulen ka tin ka jong blai na ki artli ki benta na ka kitab jong Deuteronomy kalnong ka bakhat we pad khat ka bapra adu ka bakhat an kumjuru ga gospel ka jong Matthias kalnong ka bakhat lai ka khat ka balai phun riu adu ka basau phom. The scripture reading this morning is taken from the book of Deuteronomy chapter 11 verse 8 to 12 and from the Gospel of Matthew chapter 13 verse 36 to 14. Namar kata to pin sumar ki hukum baro ya ki banga hukum ya pi ha ka ne ka sngi ba pin long ki baklain bat ba pin yo ya le hapo ban yo ya kata kari sha ka ba pin sa ya le banyo yaka bat bapila man pen slam ki sngi jong pi ha kata kari ya ka bautrai ulas mai aki kpa jong pi ban ai haki bat ha usmbai jong ki kari ka batuj da ka dur bat ka ngap ken namar kata kari sha ka ba mele banyo yaka kamlong kum kari Egypt aga bapila wanno ha ka ba me mela bet yala usmbai bat mil ai dala ka slak jab kum ya ka per chur Henry kata kari sya ka bapin ya le banyo ya ka kalong karilum bat karithem ka badi na uslap neng kari kenya ka butrai bo blai jong me usuma ki khmat jong trai bo blai jong me ki don halor jong ka hala ka sngi na du ka basdang ka snem hadu ka bukut jong karu Te hakari ka snem ro ngikum ka sinat ngidon ban ai ye kari ka wat bat ngas ngapha ban kha yus ketri jong ka sinat ban pentip hangi ye ka kateng
bayo ya kerja award bat katba ilang ule ne keteng khot ye ine bayo priang Irwan Syakmat ban sim ya ka certificate bat ka cash award kabaga sunod kejuai iba yo priang ya ka award jong ka secondary school living certificate examination araja arkulai baka sinot kadon ban pensngo ide Miss Hanika Barim. Kane ka kentin ka long ka babha ka pen i ka pen shisha bakane ka perthai ka bangi im ni syong isa ka long ka babha Henry tang hadin katto ka nepor ka jing sniu bat ka jing thala ki yo ban ka serngeu ya kane ka jing bha bat ka jing thmu babha ka jong blai lengba ka jing khaya ka pop ha ka dur jong ka jing bom kongo ya ka hukum blai lengba u adam bat ka im kibla pen sniu dur bat kibla pen du ya ka jing bha jong ki jing penlong ki jong blai kibla pen du ya ka jing internet bat ka jing syong sup jong ki jing thau u blai Namar kumta keng kapa kumbada we bril ka pop kalap su sya ka perthai bat kata ka pop ka jingyap kalawan ha ki benriu baro par namar baro kila lepop ong apostol Paul ha ka shithi sya ki nongrum san galanong kat khot ka bakadar namar lagi ringkang ubriu haban mat ya ka jing im ka ba shem shitom ublei uloong hau adam da ka jing shitom men bam na baro kisngi karta jome badda ka jing sep ka khmat jome men bam yokpu hadu ba men da letno na ka ka khendo Genesis lagal nong khat nyo hadu khat khandai kane ka jing im jong ka jing sha shitom lane ka jing im jong ka jing shem shitom ki penlong yau briu bau hap ban yaksai bat ha kane ka jing im jong ka jing yaksai ka wanra ya ka jing yale ha ka jing im bat ha ka jing yale ka don ka jing ya thombor ka don ka jing le jubor ubala u im Henry bomla banyale uhap ban kaang ban uhap ban lenyar kapop kadai ka jingpang bampong ya ki jingtmu babha ki jongble baro ya ka bau khun ben riu ban ka perthai ka marian ni ha ban ya ut bayan ban ya lenyar ka kubor lengkot kabangadon banya sam lang hapedeng jongi akan ke step ngam pensyong nong rim ya kana ki ardli ki bentah ke bentah ke benengkong kalong nak kitab Exodus kat khat kalenong ke ban rim kat khat ka basam bat ngalayo sngew ya ka jingut ki khun Israel ki ba ki Egypt ki bat ya ki ha ka jinglong rah bat ngalayo sngew ya ke jingut ki khun Israel ya ki baki Egypt ki labat ya ki ha ke jinglong ra ka benta ka baar ka long na ka kitab ujo ar sa wal nong kan khat ka bakhat ar ka ong ne ki briu ki ut na ki snong babun briu bat ki mensim jong ki belamong ki lenyar ki briu ki ut na ki snong babun briu bat ki mensim jong ki belamong ki lenyar ngini aduai ni aingu ye me ablai na ka bentang ka por ka ba kordor bat ka ba kentang ka
Masya sengau bahayangi bangin mi nalaki jong ki ying ki sem ki jong nalaki jong ki balang ki jongi. Bani syam hangni ka jingi sang sinat hangni haka balang nong thamai. Na ka bentaban day ya kaduan ka jing syakri bat ka jing ro ka jing penon brom ya ka kerteng ka ba im ka jome. Ngidon hangni ka klimat ban yo sengau ya ka kitin ka ba im ka jome. Leng bau syakri berit ujame. Syakri ujame ulong tang ka seriu. Pada bau pai lang upai syeng ka jaka syak ni yo iya ka brom blai ka jome. Keren atrai ni syashkor. Namar melong ublehi lembau trai jeng yu Yesus Kristus duai. Amen. Kajing ut lane kajing lenyar kadai kajing penpau kabami nasyapo ka donut ka jongri. Ka ei ka bakaan nasyapo. Kami hagadur jong kajing kaan bat kajing lenyar. Kadai kajing kaan kami namar ke jing ban khia jong ki jing mong. Namar ke jing ban khia jong ki jing pang ki jing shiton. Namar ke jing ban khia jong ki jing kordet. Ka jing ut kami namar ke jing pang jong ka do. Bat kala ruban long namar ki jing pang jong ka mense. Ngim hagani ka perthai ka badap tang da ki jing lenya. Kami ka jing ut ka jing lenyar kala ban mi naka nore kanu ka daw. Kala ban long ka jing sya ban beng naka imlang ka salang. Ka jing sya le beng. Ka jing sya thombor. Ka jing duk ka jing kerdu. Ka jing ut ka jing lenyar ka mi naka daw jong ka jing ya paitling ki long ying long sem. Ka jing ut ka jing lenyar kamkut tang hau kun ben riu anrei ka perthai ka marian kaya ut bat kalal nyarem namar ka jing im khwan men toy ka jing kwa lalot jong kun ben riu ubayu roj bat upa penjat pendu jubor ya ka hagani ka por ngan yalam jimut halor ki lightly ki benta ki daw ki ba penlong yau kun ben riu ban lenyar ka ban kong ka jing lenyar jong ki batlot bor haki benta ki basyakmat jong ka kitab Exodus ngila pule syapang ka jing syak penshitom jong ki kon Israel habo ka jing sensyar jong usim pharo adin ka jing yap ka jong u Joseph ka lenong ka ban kong pra do ka basyipho lakeno bagane ka jing ban benya ki kon Israel ka long namar ba usim u batmai jong ka Egypt udai bom itu yau Joseph bat yau senyang ubau la peno syakari Egypt kum we naki menteri rangba ke jong ukpa la ne ukpa jong tau si kane kala penlong tang ka daw ka pau syabah kat ka hima Egypt ka bakrau ha kata ka por ka badon sibon ki riustat bat ki riusyempang kala de bandon ki jing itu khana pateng ki jaka lum thup ya ki kot ki badon kam jong ka ying sim ban pen itu ya ki long din ya ki nong sensyar ki bala lek no halor jong ka nong rim jong ka jing bom kin mau lane ka jing bom itu ya riu ubla day ya ka ri Egypt la sensyar don bor but yurot ya ki mrau Hebrew ki batlot bor la penlong ya ki batlot bor la penlong ya ki batlot bor banlong ka jaka yukjat ban penkiu ya ka buram bat ka bor ka jong badon bor la kenton jubor bat la penkit jubor halor uduk usuk ki kentei ki kena ban penmentoy yalade shimat halor kine ki nongrim usim jong ka hima Egypt pula thombor ya ka hok long briu man briu jong ki kun Israel wat ban persyam ban pendujat yaki nasla jong kaperdai kajing runar jong neusim kala penlong yaki kun Israel ban ut ban lenyar bat ban kaang namar kajing saja bat kajing kordit jong kajing im la nyoben yaki haka imlang kasalang
kisah tombor haka yok kakot ki im kendoi jakpo naga benta pan peneruspa yau sim bat kahima kaju nyai ngo yau blai bangilong kinong song snong jong kene kari kabla tip kum kari sensyar pat ba haka ba mangi kinong song snong idon ka benta ka ba kongsan haka sensyar khadan kat kum kajing prudak jong karis kariti sensyar jong kari kajing sedang kajing bubek bat kajing temu kalong ka badai ladang ipet kham hajan ladang ibishar ha kham hajan kajing sedang bat kajing temu kamlong ka ei ka bajamen ta kamlong kum balat temu kadon kajing persyang na kapor syakapor ban pen kelaya ka rukom ka bala judon ka sensyari kamlong syu katkung ka mon jong babun ubalang henre labat lakam tang daki katu kami kadon kajing persyang ban lusya ya ka rukom im ka jong kinong song snong kadon kajing persyang bantuklar ya ka riam ka bet kadon kajing persyang bantuklar ya ka bam gadi kadon kajing persyang bantuklar ya ka keren ka khana bat ka ba kham sngosi nak benta jongi ki banget kalong kadon kajing persyang bantuklar ya ka jinget bat kajing laj lui ha kajing mane play katkum kariti sensyar jong kari ka ba e kajing kadon kajing pensyapting kadon kajing pensuir kadon kajing penrit mensim ya ki rit pa bat ki bat lopor bat ka bakut kajongi kalong bangi hap ban kaang namar ki jimpan kia jong kajing kit ya ka imlang saklang ha ka ri ki jongi latip kum ka inglang ka imlang ka saklang jong kajing ya nyokor kajing ya nyoburam markeliang kadon kajing burom ya ki temen kisang kadon kajing gyokor ya ki kentei ki kena ka imlang salang ka ya be ya ka yap ka im ka khia ka shon jong ki marjan marpa ka imlang salang ka ya kit ya ka pang ka thach bat ka sngosi ka snopha bat ka jing tiplem kasensyar ha ka jing ya bet neng ke jongi jong ki khon jong kene kari ya ka jong ki we ngilas dang ban klet bat ban sentuy na ka long breu man breu ka nong rim ka bla seng ngilas dang ban klet yala ka tenrai long breu man breu bat katenrai long ri long rat ke jong ka jinga tip len ka sedang ban sti ka yeng rasong ka jinglong hangame klem tip buram ya ki temen kisan ne ki bahalor ka jinglong runar bat ka jingkwa kangar ki long ka rukom im jong kene ka juk ka banta klem khen ya ki khlung ki kana ki kentei kena ki kelasok pedung ha ka jingkwa brai ba ijli jong wasngeu don bor ki nong wei nong ar ki syak tharai sniu bat ki syak subas sniu syak tangon klem poi perkhat lane klem wat shwa ya kadau ne ka tenrai ki bakot bor ki yo ban im ka jing im ka basingan hanre pajret upakar upat ba jong kari ki im hapdeng jong ka jing sir mensim kirimadan ki kelasok pedung na ka benta ki wepat kat syabangi let nyiwan ngiyo sngau bat ngiyo itang ki dak sok liang bat ki dak mong bat ki jing ut ki jing lenyar hakari bat ki jatpre kamaya ka hok kalong mau nong rim jong ka jing hikai ka jat ben riu khasi ha ka yo ka kot ka khai ka patek
Kamaya ka hak kalong kahikai yangi bangin kensang ban simtam ne simduna naka ka bom de hak ka chong kaktin ka jong play ka pen ken mau yangi ka probab khat way kal nong khat ka pen kong kalong bakat tarajur ka bersyukur kalong ka jing ijli hakamat prai katarajur ka bersyukur kalau ka jing ijli hakamat utrai kibriu ki kenkor ya la ka jong bat ki buram ya ka jong ki we kitip ban nyokor ya ka por lek tre lek ta kane ka jing long smur ka kentiu ya ka yo ka kot bat ka nam ka buram jong ka chat benre ki para bangen bi kamai ya ka hok ka tanglong ne em ka bor ne ka nongrim ka baya lam ya ka jing em ka man ka sngi jongi habagi tre ya ka no ka kam langi dang ken mau ne em ban ken bakal long ka pap ka sang hangi ban kum simtam ya ka ka bom de hok ka jongi lada ka long kum ta balai ngidang yo sngew ya ka jing ut ka jing yam ka jing lenyar ka jong ki bat lot bor ki bat duk ki bat kurdu namar ka jing syak kni no jong ki ya ka hak long briu man briu ka badai hak ka jong ki ka daw ka long bakane ka juk ka bangi im ka long ka juk ka ba usim kinong sensyar bat kinong shong shnong ki degi bom kan mau syuk yo joseph bat ki bom itu yo blai kari ke jongi haki babun na ki nong shong shnong ki dei ki nong rep ban ngi im da ka rep ngi ban ngi tre ya la ka jong ka kam kum ki nong rep ngi long ken rat hala ka jong ka kam andre ka bas ngau phla ba on da la poi hayo ngi long ki shakri bat ki mrau jong nong khai ngi long ken rat ya la ka jong ka rep Andrai ondala boy hayo ki mar ki mata ki jungi ki sya udor hau nong kai bat ustang ban knyot kat bau snobhan kat bau snobit ya ka umse bat ka bormet ka jungi labudor bat pensyong dor daki wepat naka por sya ka por ki jios snyo ya ka jing thu jong ilat pathai kubor balen nyar ki nong rep namar ka jing yar dor jong ki marep lenyar ki nong rep namar ka jing yar dor jong ki nong rep ha ka jing sung thu ka berit ka jong kat badang mi kismi ka dor ki mar ki mata kelanang ki ngangej ba ka rep karyang ka jing yar ka dei ban long ta ka don ka ere ka daw shalendet jong ka jing lenyar jong ki nong rep bat klamar tatin ka dei ka jing syak nyot ben ha ki badon bor ka don ka jing bom yar rengkat lani ka disparity ha ka jing sambentai ka jing mentoi kala belum nak skim sorka ki badai hok banyo kimyo nreng ki bom don kam ya kata ka jing mentoi ki yo ki don ki beri ke ba syam shitom ban bret ya ke basatam nak ing syedja ki jongki kim tip shano ban bret henre ki don pat ki babun ki beri kim don ban bam watan sisen bam ha ka sisni ki don ki beri ki bela hab ban penpat penpra ya ki tiar ki jongki namar ka jing shlei jong ka spa ka pho re don bun ki beri ki bom don ka jaka ban ri na slap ban nak le ki kun samla jong kari ki kaang bat kilanyar ya ka jing bom yo kam yo ja kalawe ka badum kaka ya ka jing ya lenti ke jongki bat haba ki samla ki du jing kermen kari bat ka jaj benreu
shisin kasni kan kalau haga jing tung kam tung jam lapen syong nong rim ya ke jing itu haga jing la deban itu ya no ban yo kam haga merit lenyar ki kun samla jongkari namar ke jing bom yo kam jam namar la simno ya ka hok ke jongki lakni no ya ka hok ke jongki ban ai haki bom don kam ya ke jing mentoy ke jongki ki para bangit bi ngihap ban kaang ngihap ban lenyar namar ngimdon lat ngimdon ke jing arab ngimdon ke jing kersyang nang no rei tang ban kaang hak mat jong blei bo blei un sngolem ban syashkor ya ke jing ut ke jing nam ke jingi ya ke jing ke jing jar ke jongi ban penlaj mrau yangi na ke jing syatte syakum haki bor jong kan ke perthai kumbau layalam ya ki khon Israel nakari Egypt syakari jong ka jing kular kabaar ka jing lenyar ki bami na ki long ying long san na pedeng ki saut li ki shlem ki ba penlong ya ka imlang salang kata ka long ying ka school ka ri bat ka balang ke long ying long sam ka long ka shlem sandur ka benengkong bat ka barintam ha ka perthai kalong ka bo blei daladehi ula thau kerpang bat pen kentang ru ya ka na ka benta ka jing manbha ukhun benri haka kitab Genesis kalau nong benengkong arnya or pralai we Matius kat kendai sah dun riu ka kedeu ya ka jing sedang bekentang jong ka long ying long sen ya ka long ying long sen la penlong dau blei da ublei syem la penlong ngamut penong ya ka long ying long sen kumba hukum ya ki we tolong tekala long Henry kadai ka bo blei la thau daki ketibat persat dau mensim beim haka long renyeng ke jong u adam ublei haman badep ban penlong yang jing penlong ong kalong ka babha mereka don ka khep bo ong kamlong ka babha kata ubriu klen ka long ying long sem kamlong ka babha kumta ulat thau ya ka long ying long sem ka penengkong hakasithi syaki Ephesus san kalenong arbusan riulai upol wanra ya ki kendon ki balong kum ki mau bersiu na ka benta ban wanra ban penyo ya ka nongrim ka baskem bat ka basaj haka jingye de pedeng ki khat jong ka long ying long san hangne labata ya ka kamram ka bakong san jong kupa ka kamram jong ka kemi ka kamram jong ki khun ka kamram ukpa kalong ban it ya ka tengah ban besar ya ki khun ka kamram ka kemi kalong ban burom ban yokor ya tengah ban ri ban sumar ya ki khun ka kamram ki khun kalong ban burom ya la ukpa ban ila ka kemi ka balong ka hukum kini ki kendon ki bau pol la kedeu ki don ka jinge dei ka bajan bat ka lengyar pe bar hem bat pasai jong khun khasi khara haka baki dkhot jong kata kalong ying kishong saudong banyo sneu ya ki jing hikai shaphang ka akor ka burom ka lombriu manbriu ka jing hikai ban imsngi haka kam ka duk bat ka jing hikai ka bokong san kalong ban burom yo briu bat ban jing burom yo blei kane kadai kata ka dur jong ka long ying long sem ka bo blei ula thau bat penlong bat undang yai milenti bahkan long janai na ka por sya ka por baro nang ying don la ki jong ki long ying long sem bat ngiwan na ki long ying long sem langiwan na ka no ka long ying ka jingli ka bami menta ka long bahap pedeng kane ka juksha ka juk ya be bat ka jingya be ya ka kamai ka jingya be ya ka jingnan jing start ka jingya be ya ka jingim ka ba khambha ne ka standard of living ka jingya be ya ka jingim ka ba khamsuk ka ba khambha i kumba
ka the pejat bat ka pendat tha ya ka jing ram ka bat ka jing saat jong ka lemu yar pe ki Kristan ki jong ha ka jing im jong ka jing ya be la pen ya khlat ya ki mi ki pa na ki khun lang ya syong ya sa hapo uju utunum utendai Henry Shem Shitom ban ya Shem abdeng ki kimi ki pa ban lagi jong ki khon hakini kisni habadon ka kenro ka ba penya khlat ya ki kimi ki pa bat ki khon ka don ka jing syong senjor jong kan nong rim ke baskem ka long ying long sem ki jongi teng teng ni shemru ki don ki long ying ki baya ka jingkit khli kum ukpa bat ka kimi ki IT pateng haki wei pat haba kumta ka jing im ka ba kumno ngin pensan penramba ya ki khon ki kti ki jongi lane ka long ying long sem ka ba kumno ngi khmilanti habaya ki kendon nong rim bas khem jong ka long ying long sem kumbang isdang i kumba las dang ban pen khi bat weng bat ka lengwer pe ka bar hem lat he peja ka don ka jing shong senjor bat ka jing peja jong ki long ying long sem ki jong dai haba shong senjor bat peja ka long ying long sem baki mi ki jing ut ki jing lenyar na ki thliu ying ki jong u David haka khets im u hab ban phet yam rem na lau jong khon ba i e jong u Absalom namar kata u yam na ka jing pa donut ko Absalom haba khon jong u ra ya ka khong dong jat persha ya lau pa nganget ba kam don ka no ka jing mong ka mensin haba ki khon ki jongi ki yang yale persha ya ki kmi ki pa ki don ki long ying ki ba ki khon ki hapan ot balan nyar namar ka jing bom don jingkit khli jong pa ki don ki pa haba ki rung hai po ki ying ki sam ki rung kum ki sing ki ba kerhu ba penlong ya ki khat jong ka ying ba kin shong rit men sim hakendong ka jing yam riu ka ba mi nakim rau Hebrew hakapor ka bakha yaw Moses hari Egypt kadang yai sawa hadu kine kisngi namar ka jinglong runar ka jong ki long pa teng teng ki don ki long ying long sem ki ba hapan ut palenyar namar ka jingbom don jingkit khli jong ka kmi jong ki hakashit ka kitab jong Job ar kal nong khot ka ba ar ka ba khendai ka penken mau yangi ya ka jinglong jong ka tengau Job sngap ngin pule kini ki bentah me yai ne kataru ha ka jing janai ong ka tengau Job yo Job do kan tai no yo blay jome do yap no atat ka kmi ka badai ka pedeng jong ka yim ka kelalong ka tedu jong ka yim abaka kmi ka ai jing kersan jimpen slur bat ai min sim ki khon ki kenjo syafrang haki e barok ban ukpa uslur bat yo men sim ban le ya ki e ki ba kham krau ki ba kham ha ki ba kham don burom na ka benta ka jing bet jing biang jong ka long ying long sem apadeng ki eryong ki ba be ker thep ki ba persang ban pen kelon ban pen jot pen pra ki long ying long sem ki jong ngiladei ban Shem ya ka nong rim ka bas kem pan yada ya ki long ying long sem jongi na ka jing jot jing pra ngiladei ban te song ya ka jing long ka wei ki khot jong ka ni ngiladei ban pen pra ya ki kenro jong ki ying ki sem ki jongi ki ba mangi ki mi ki pangila pan ya Shem bat ki khon na ka ni ka juk ka ba minta ngiladei ban don ka duan mane blai ka ba klan bat ka ba shirham po ying po sem lom kumta ki yeng isam ki jeng kin saklan ban ngila de ban penlong u Chris
ukli jong ka ying kanang makata ka ying ka jongi kan long ka ying ka ba syong sok syong shingai norwa shaman sim pen kan mai ni ka jing wa wong ying kristan basen syar blay jing sok ka don hangta jing yaro badap paslay ya u halal karta kabalai bat ka khadu ka jing thau thamai pat ya ka imlang salang pat ya ki ying ki sen ki ka imlang ka salang ka jing ya gini ki sngi ka don kam kerki ya ka jing thau thamai bahkan long ka ba shngai na ka benta ki long din ki manding bat ban penne ya ka jing nyukor ka jing nyuburam marliang kadai ka jing ki khli jongi kum ki bangai bat ka balang bandon ka benta ka bakung san ban penyo pat ya ka imlang salang ka ba kot ka ba khia nim persyang ban dei ya ka ribat ka jat ben ria da ka bangin sedang shwa ada don ka no ka jing thau thamai ya ki long ying long sem ka jingi ya ka ribat ka jat ben ria ka jingi kam dei ka bor sarkar kim dei ki dorbar shnong Andre kadai ke jingkit kli jongi shimet shimet lada mangi kum kinong shong shnong ngim don jingkit kli mano ban shim ya ke jingkit kli dadangi kwa ban thau thama ya kene ka juk kapla jot kapla pra kapla hyar dor hakil yang baro nila dei ban stang shwa nala de ban long ka nuksa ya ki we ha ka jing long jing im ka babha haka jing long jing im tip briu tip lay tip akor tip buram ban kren ban le tang ya ka hok bat ka jing shisha bun singi kloy ban kedeu kti ya ki we ngi kin no ya ki we han re ngim kin mau bat ngim poi perkhat bangi long ban ban bangi ka dau jong ka jing jot ka jing pra kum ka balang ka de ka kamram ka jongi ban sai dur ya ki khon ki kti ki jongi bakin long ki nong shong shnong ki bapaka ki ba dip yo bril bat ki ba dip yo play ladangi la ban sei ya ki khon dip bril dip play klamar tatim ka imlang salang ka jongi ru kan mat ya ki jing kerku kum ka balang in long ka mlu bat ka jing shai jong ka perthai ban ban bha ya ka perthai ka bala put ban ban yalam ya ka perthai ka bala sak kemalanti sya ka buram ka jong ublai ka kitab chronicle ka ba ar nyol no khat ka ba khat saw ka ong lada ki briu jonga yang bala khat ta ka kerteng jonga ken pen rit yalade bat kin duai kin wat ya ka khmat jonga bat kin phaino na kilanti bomman joki kum ta te ngan ngeu na beneng bat ngan pen khia ya ka ri ki jonga ki para banget bi ngim don lat da kumwe pat ban laj na ka perthai jong ka jing ut ka jing lanyar laj tang ka jing kala ka pamut ka jing thaudur thamai la ka jong ka jing em ka jing thaudur thamai ya ka imlang ka salang ka jing thaudur thamai ya ki long yeng ki long sam ki ngin mi no narama ka them jong ka jing yambri bat ngin ya be syari kanan kari ka basuk bat ka basam sngawa norwai sham sim ka jirwai ba chis pa saw bo pra ka khat ka ba arong ngala thai harut wa babel tanggalin nyar hang tadon kidui tara jong ka sayon haka donut kiason lam yang iu pai berhenti naka ri ke jinglom rau banda poi chakli lum sayon nang betin kodrai bakrau kajing khot yang iki para penget bi kalam bangim dei ban sngo hunsa ban shong haka jing jot ke jing pra ngim dei ban sngo hunsa ban shu ang ban shulenya rekala dei ke por bangin yang halaki jong ki jat ban long ki shibai ki bashnur ban sedang ban yele persang ki bor ki jong paman ki ba persang ban penjot ya ka jing im shimat ka jing ki ying ki sem jing
kari bat kacat penreu kejeng ubleng gerku ya kena kejengnya selak kebelengkot nak kebentak keburam jemu amin. Bapak.